Habangi pej eki jingjia ke leng ke perthei, ngiyo I eki khubor ki bam sngau tenan, ni ki khubor ki bam I tenan. Kadon ke jingjale habdeng ke bas niu bat ke babha. Habangi pai syakinong sensyar ke leng saudong ke perthei, ngiyo I eki jingbu aj bor hadu bakim salia ban penmi, yaki ain ke bom yahab bat ke imlang saklang, bat kim salia ke jing ut jing nam jing ki pajba. Namar bakalajur ke jing kuak bor bat ke jing kuak pen I bor. Dangshan haki ne kisngi ki baladem ngiyo I, haki kot khubor bat haki khubor na ki TV bat internet, ki bapen I ke jingkren pajba uputin leng ba ki TV channel bat ki internet. Hakaba ulah hukum ya ki kmi ki kpa ban pha iki khun chenrang jongki, ban jon shipai, badru udon kam hadu lailak ngut ki samla ki ban le jele thama persya ya ki Ukraine. Kilong kmi long kpa hapo jongkeri Russia kila persya ya kene namar kim kwa ban ai ki khun jongki ban le jele thama namar bakin sa shuyap haga jingele. Haga jaka bakin pha ki khun jongki kilami pajba dalade ban yakhi persya ia ke hukum uputin. Haga jaka bakin IT ki khun samla shenrang jongki syaka kenhun shipai ki babon apdeng jongki kila ino ke ying ke sem jongki bad kila le chaki ri bamarjan jongki kum sha Mongolia, Poland, Finland bat chaki wei pat ki ri ki basha nong Russia ban rung klem da don kam ban apply visa. Haga jo kapor ngiyo I ke jing yakhi bajur hapo kari Iran kari hakabalatip kum kari Muslim. Ngitip ba ki kintay ki sya kontrol hakirang ba, bat kim yo ka mon balaj lut. Dang hakine kisngi ki pulit ki badai pej ka rem kabej, kila kem bat pensitom ka way ka kena samla ka badang arpu ars nem kerta. Namar ba ka klemtab bahaya ka hijab jongka. Kene ka samla ka layab hakakti ki pulit, bat kalami ka jingyakhi bajur ka bayalam, dagi kintay, bala kershan ki da ki rangba namar bakilangnya ki jing hikai ki ba pendu ka hok jeng ki babun ban im nait lut kat ba ki pulit pat ki aidau ba ne ka samla bala tip kerteng kum ka masa amine kalayap na ka daw ka jing panghat hendrai ki pajba ki bala yo I ki sakhi ba ka masa kala sya bom sya syo ha ki pulit banyo I ke jing yakhi ki bakum ne hapo ke jing sensyar perkhing da ke jing Muslim hagaba ki don ki kendon ki ba baha ban pensitom ya ki ba penkhen bad ki banut banyele persya ki bor sensyar jongki kolong shisha ka kam ka baslur namar ba ki nong yakhi ki ba dai tang ki kenthei kim shepting shu ya ki bor ki an namar ba ki sneu so sat ya ke jing im sha nyau ben hala ki nong sensyar hakaju ka por ngiteb ba uputin ru uday uway unong sensyar badan bor, uba ki nong Russia ki iet bat ki buram bhai u. Handai ka jing bu aj bor bat ka jing kwa jong u ban pen I bor, kala pelong ye ki briu jong u ban yele persya u. Kala don ka jing syak kem bat ru wat ki bayab na kene ka jing yele persya hakine ki arteli ki ri. La penyap ye ki om da ki nong shu na ki way pat ki ri, Hendrai la penyap iki day na kajing betha jong kinong sensyar jong ki hi. Ujisu ula deb banyathu lupa ya kijing yele markenti hapo kahima bat kine kida jia shisha ha kari ki babun kinong sensyar kim don jing perkhat shu ya kabha kamian ki khun ki rayot jong ki. Haba ki pajba kim la sya shu ya kijing le don bor kinong yelam jong ki. Kumtai kim salia shu banyele persya ki bor sensyar. Kejingile kenti hapo kahima kalanang jur menta hamanla ki jaka kumbaong kaktin ublay ha umathayas arbusau lenang khot kabanyau. Kumta tungin dua ya keri jongi ba ublay unse ya kinong yalam kinong mikmat ki ba shepting ya ublay. Kiban sensyar da kejing syempang kiban sengap ya kejing ud ya ke jing nam upat ba bat kiban sensyar ha ka hok bat ke jing shisha bat to ngindua yala deru khnang ba ublay un ai ke jing shempang yangi banjir da kinong yalam ki ba I ya ublay bat ki ba shepting khnang ba ka ri bat ke jaj ben riu jongi kan laj na ke kenrum kenram bat ro kanang yai kiu shaprang